Schwab yom slap kan sedang kino sosnong kibadan hasil lynter jako Wah Umngi kentup untuk kutu kisnong bahaba mosun ram konsensi kamju harani kor konsensi klarit mynsiem lupa nama glatip bakam artatian shibanta jo khandok siap lani ki yang kesem joki kinsa syarang no hak ti kawaba kajing khlaiñ bor jokti kawa ak Lyiur ka polong yu emeli ka mosun ram ba hm chapliang pan paulong jing koslai namar man usnam ki paidbah ki mat ba ki syarat yang lani syarang no jing don jing joki Pi gani ka Wah Umngi kabadi hapok kabatut na balat sya ka konstitusi jonga kata kade sya kisnong dangar nata lalpani ter kumto te kade ka Wah kabal punjulor ya ki jakasa jongi brio hak to kathain berhoi nadu na balat ter te pindah lipet pui ba kayo balat marsiteng kala bam ka nakan ikaw Wah Umngi pila yu ide ya kawe kayeng mani ba kalatua bat kataru lara ka kadon se kawe kayeng mani jong ki Hindu kataru lara ka te kamut man usnem ha kapor ba he kani ka Wah Umngi kadang bam ya ki jaka hapo snong te menta kini kinong song snong to kidang kenria bat menta klapoi kapot ba lese kasnong pendan de kini kasnong balat kini kisnong dangar hilal pani barok yo kapoi kapol la syai kin hap kriya snong no sya kawe ke jaka te ya kani ngalara hapo ka dorbar thoan te ngala keren da kabasai ya ka sarkar ba ka de le Andre nakaliang sarkar ki ong ba kila submit ya kata ke proposal ke bahe bah ke badi ban late schedule sya central government songo ya kata ya kajing le stom jong minister in charge water resources tu la jubab apa ka floor of the house ru ong ba kala don ke project ba ngilabu ka ba palat sis pak floor te rei kane ke project ka sakut hadelhi tika sakut ka Central Water Commission nakaliang ka Brahmaputra Board Control tu kala clear henry ka sakut ka Central Water Commission tinggal kentu ya ka sarkar manakani ka assembly ngong ba nakaliang sarkar ki dia bakin follow up ki dia ban budien ya kan ka kam Delhi ba ngimde wangin penslem show ni ka kam bangin de ban yo marmar ya kan ka sanction kenang ba kano ka teknologi ka bala ban khanglat ya kan ka ba porselei bahkan bam ya kan jaka puta jongki paidbah jongi te nginget ka sarkar kan sa pit benia ya kan ka kam kan sa le ka bade benle ndrei on a temporary basis man usnem ka sarkar ka sanction pisa malam to hapo laipholak la ni sa pholak te itu ipisa laiphol sa pholak iba sanction man usnem i serwakai isu lut kai hakani kawa namar bale ka force jong ka kalong hadu kata taba la phi penyeng da kanoru ha itu i laipo so pholak kamun rat lut itu ki persyang ban le da ki sit kila persyang bakin le embankment da ki sit ngri itu ki sit bar khoi karat ka te nakaliang jonga ngasuken tu tang kani bai ka sarkar kamde bahkan skap jarjar kamde bahkan le suki ni kam kediban budien deban pa iki officer se Delhi badiban le budien hangdo ki sakut ki kam ki jam ke kadau ba kani ka kam poi adu kani ka klipmat nre nadu menchom stem ngai so ba kata ka proposal kla don Delhi nre mentara palat system ke kadau ba yangi ngimyo ka sanction nre ndapet ya ki we north eastern states kum ka Assam ka basli man usnem kiyo da ki hajar keluar tengka bakin yo bakin penbahaya ki embankment jongki lane ban penbej ya kita ki jaka sli jongki tenga nget ba da ni ke sarkar ka kan le hakini si banwan kajingma ka ba ap kalong ba kumangal ong ifi kayo balat kandu kayo balat kade kayo ka ba na do ndai te kene kayo bangla hi khot mo ba nadu ki por empat yo Bangladesh kene kayo ka ba he yo ba
Henry pindah page mentah marsiteng jo kayo lalej kam don yo shon to kata kowe kabaar kalong ya ki jingthung jingtem jong ki nong shong to ki thung ya ukwai ki thung ya ki ja jingthung ki babun ma tu ne ki din kwai baro manus nem karat lut kan ka dia mentah ki breu kin im kum no ken ki nong rep jong in the ki im na ka rep kwai de ki kwai ru ki lajot mentah ka bamale saya ka BOP jong ka balan jong ka BSF ka BOP jong ka BSF mentah ka up ha khmut kan ka namar ba anytime kan ka kala kan silai ha ka BOP bat kan rat sendan ya ketu jaka jong ka border outpost ru kumjo te hangtai hangi pede halal pani adangar kalong kumjo kibriu wela silai kan ka kamot mlong le iso ban lek belaru mlong mlong nama hap supet bet ki su up bet ba yo kum nom no kan ka kiu ka te kamot kan rat lut ki jingthung jingtep jong ki kan rat ki yeng ki sem jong ki kata ka de jingma